ki nonghikai SSA jong ka jylla ki la rai ban ym leit hikai skul ha ka 11 bad ka 12 tarik mynta u bnai, namar ba baroh kin shim shuti ha katei ka sngi. Ha ka jingpathai khubor lyngba ki kor ki bor ka juk mynta, uwei na ki nongïalam jong ka Meghalaya SSA Teachers Association u la ong ba ka sorkar bad ka tnat ka thoh ka pule kin hap shim ïa ka jingkitkhlieh jong ki, namar ka daw ba ki nonghikai kim treh ban leit hikai ha katei ki ar sngi. Une u nonghikai u la ong ruh ba kane ka jingsangeh leit hikai ka long kum ka dak ka jingpyrshah jong ki ïa ka sorkar kaba ym shym la treh ban pyntreikam ïa ka jingdawa ka jong ki. Na ka liang ka jong ngi kum ki nongïalam kiba don hapoh ka Meghalaya SSA School Association Central Body, lyngba kane ka video bad lyngba kane ka kyrwoh, ngi phah ha khmat jong phi kum ki para nonghikai SSA kum ka jingpyntip bad ka jingpynshai ba kumba ngi la ïakut ha madan Malki ha ka 14 tarik September 2021, ba lada jia ka sorkar kam jubab lane kam respond ïa kine ki jingdawa ki jong ngi kiba ngi la buh por 30 tarik September 2021. Te hynrei kumba long haduh mynta, na ka liang ka jong ngi kum ka association ngim pat ïoh ïa kino kino ki jingrespond na ka liang jong ka sorkar. Te kumta, kumba ngi la ïakut ha madan Malki ba ha ka 11 bad 12 tarik October ngin don ka jingïakhih kaba ar sngi, kata ka mass casual leave. Te nga kwah ban batai ha khmat jong phi kum ki para nonghikai ba kane ka jingïakhih kan ïaid beit shakhmat. Kumta nga kyntu ïa phi ki para nonghikai SSA kiba don hapoh ka jylla Meghalaya baroh kawei, to ngin ïasnoh kti lang ha kane ka sngi kum ka jingpyrshah ïa ka jingleh mynthi ka sorkar MDA. Hooid, shisien pyrkhat ngi sngew duhnong kum ki nonghikai haba ngi shim shuti na skul. Hynrei nga kwah ban kren da kaba shai, haba ïadei bad kane ka jingïakhih ka jong ngi kaba ar sngi, ka sorkar MDA kan kitkhlieh hi, khamtam na ka liang ka tnat pule puthi kan bah khlieh halor ka jingduhnong haba ïadei bad kane ka sngi kaba na ka liang ka jong ngi ngin shim ban pynlong ïa kane ka jingïakhih kaba ar sngi lynter, kata 11 bad 12 tarik October, kaba ngi la rai hi da baroh ki nonghikai SSA kiba don hapoh ka ri bad ka jylla Meghalaya baroh kawei. Te sa shisien nga kyntu ïa phi kum ki para nonghikai SSA, kynthei bad shynrang, to ngin ïasnoh kti lang bad ngi kum ka seng, bad ngi kum ka association, khnang ba kine ki jingdawa ki jong ngi kin long kiba jop bad kiba seisoh. Bad nga kwah ruh ban kren da kaba shai ba katba ngim pat ïoh ïa ka jingdawa ka jong ngi, kine ki mat jingdawa ki jong ngi kiba ngi la buh shakhmat, na ka liang ka jong ngi kum ka seng ngin ym shongthait. Te kyntang ïa wai, nga kitbok kitrwiang ruh ïa ki nonghikai ba kin long.